Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Hynñiewtrep Youth Council Upper Shillong Circle ha ka 21 tarik u Nailar 2020 ka la pynkup burom ïa ka samla Balarihun Kharlukhi kaba la poi ha ka kyrdan kaba hynriew ha ka top 20 ha ka eksamin Secondary School Leaving Certificate 2020 ba dang shu pynbna dang shen da ka Meghalaya Board of School Education. Ka samla Balarihun Kharlukhi ka dei ka khynnah skul jong ka Ramakrishna Mission Secondary School Mylliem bad ka dei ruh tang ma ka hi marwei na kane ka skul ban rung ha kane ka thup top 20. Ha kane ka jingpynkup burom la sakhi lang da u Rangbah Shnong u Bah Lead Star Kharkongor, uba long ruh u Rangbah Shnong jong ka Kyndong, bad u Bah Hamphel Khriam, uba long u Rangbah Shnong jong ka Mylliem Madan Ïing Syiem, ki nongïalam jong ka seng longkmie, ki nonghikai, ki kmie ki kpa jong ka samla Balarihun bad ki dkhot jong ka seng HYC Upper Shillong Circle. Kane ka nuksa kaba i Balarihun i pyni ka long bad ngi khmih lynti kum ki nongshong shnong ba kin nang mih shuh kiwei kiwei ki samla kiba ïeit ïa ka jingpule. Namar ngi sngewthuh ba ka jingnang jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Ka ri bad ka jaitbynriew ka donkam ïa ki briew kiba minot, ki briew kiba ïeit ïa ka jingpule. Namar haba don ka jingstad kaba ka ri bad ka jaitbynriew ka kiew shaphrang. Hynrei haba ka hiar ka jingnang jingstad, ka ri ka jong bad ka jaitbynriew kam lah ban kiew. Ngi donkam shibun ïa ki khun samla kiban ïa mih shakhmat na ka bynta ban ai ka jingshakri ïa ki paidbah ha ki bynta kiba pher bapher. Namar ngi tip ba lada ngi don da ki khun samla la jong ha ki bun ki kam, kata ka long ka jingïarap na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Te kumba shnong ka thaw, shnong ka thaiñ, katno ngi dap da ka jingkmen kaba khraw haba ngi ïohsngew ba iwei na ki khun samla jong ngi i la poi haduh kane ka kyrdan kaba hynriew ha kane ka SSLC exam 2020. Te kan dei kaei kaei ka sngi kaban pynsah kynmaw ïa i Balarihun Kharlukhi. Namar ba lyngba kane ka sngi, bad lyngba kane ka jingïohkheit ka jong phi ïa u soh, nga tharai ka long kaei kaei kaba pynkmen ym tang ïa ki shimet, ym tang ïa ka ïing ka sem, ym tang ïa ka shnong ka thaw, ïa ka skul, hynrei ïa ngi ruh kum ka kynhun kaba ngi ju buh ïa kane ka thong jong ka jingnang jingstad, ha kaba ngin lah ban pynsngewthied, ha kaba ngin lah ban pynjanai, ban pynmih ïa ki khun samla, ha kaban don ïa ki nongïalam kiba proh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, kiba proh ïa ka jingnang ka jingstad, kaban saiñdur ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kumba la kren da u Shongknor ba mynne ha jingshisha ngim shym la mutdur ba in mih i khun samla na kane ka dong ka thaiñ ha kaban ïohkheit ïa u soh.